ki samla jong kebalang kiba yalam yangi ban mane ban yaro yo blay hakane gamet teu blay nang kerku yaki wei pi wei bat nga priang song bah hakane kapor nadu itemen basan bat ya phi ki prabengai ki perlok kat ki bala ban don hakane ga met ban mane yo blay ban pule lang ya ke bible bat kumju nga priang song bah bat ai ko blay ru ya ki prabengai ki perlok kiba sengap lamba kene ga good news TV baru blay unkur kulang yangi wei pi wei habangi ya pule lang ya ka ketien ke jongu tongin duai try ngidon ha kene ke youth center hakmat jome ngidon hangne ban mane ban yero ban pendon borom yeme bat ban ya pule lang ya ka ketien ke jome yarap yangi bangila ban sneu thu ka ketien ke jome don kat bat ngi wei pi wei kene kapor bat lamba kene ka kenta jong ke jing pule ke bible ha ke kerteng jisu ngidu amen tongin poi sakawai pat ka parsi ha kene ka met ngin yap ikai ka de ka parsi uding dembur bomsai so bat phila ban shem ye kata ha ke gospel lukas kalanong ka ba khat lai kadekot ke ban riu hado ke bakandai Lukas khatlai riu hado ke bakandai tongin pe kene kadekot ke ban riu ko ongkum ni ula kren ye kene ke parsi wei briu la don uding dembur yau bau la thung ha ke briso jong u bad ula wan wat so ha u ti shem a Todon uwei ubriu ubadon uding dembur. Bad uding dembur udei uba ujai ding uba mi bah syari Israel syari Palestine. Bad uding dembur nalor ba open mi so ulong ru uding uba yarap ban ka tengen ban ri tengen naga jingsit jong kesengi. Uneu beriu utung ya uneu ding dembur ha ke briso jong u ha ke briso jong u te kata kemut uneu ding pila ban siang thu udeu ding ubala thung kerpang bad udeu ding ubala thung knang ha ke ne ke briso jong neu we uneu beriu mdei kum ki ding ki basumi syaklau ki basumi hi ki bau play uthung ula bu te namar bade uding ubaula thung kerpang uneu trai usumar bahayu yau neu ding so bad utrai uthung yau neu ding dembur amban thang ding lene ban khayi ding rei ke jing thmu jong u kalong ba un sei so bu un penmi yau so Kenang bau tau so ubau penmi unyo ban baham yaladi baham hayeng hasem lene lada udeu nong khayi ula ban de syau syahat longi rungi thung unono jai ding so ha ka kper ka bangi don ban ngi thung ding so ha ka kper ka bangi don namar bangi don kam yau so jong unono ding so ban bam yaladi bat kumbang ong mene lada kidei ki bakhayi ya khayi so mut ban deru ya kita kiso syau syahat to utrai ulawan watso pihang ni utrai ulawan sya ka briso jong u ban watso nau neu ding dembur ubau la thung knang ban yo so rei ke ka bajia hang ni ti shem a ong jisu hang ni kata kamut uneu ding dembur sei so penmi so pi kene ka pen i ba ka jing thmu uneu trai ban thung ya u kala fail bat kala long le no ai ka jing sumar jong u namaru klem penmi so klem sei so bat utrai uwat so namar ba kala de ka por ba un yo so nau neu ding so dembur namar bau kwa ban bam yaldi kumbang omne ban ya bam lang hayeng hasem te habangi thung yau no ding so ha ka kper ka jongi
ngikwa bat angnot ban yo khet yo so andala de kapor ban yo khet kamtam dala I bangin yo ban bam yo tau so to neutral jong so neutral jong new ding dembur haba shem so shem kumno snyo piperkat kumno snyo ulawan syaga briso watso nau ding dembur rei lap shem piperkat snyo kumno ngatrai no man sim mo no man sim du man sim bad snyo si nang taula ban bitaru balai king new ding so uklem pen mi yo so bat kan long kum ju yung le se phila thung no no ding so akper phila sumar ba phila pej ba re klem so atharai ngi rungin du man sim kajing tresh tom ban pen pej yo new so ban sumar yu kalong le no pim to ke pat ka bajia hang ni Uniu ding dembur uyeng hakaju kejaka kumbayeng lang barok ki ding ki badon hakane ke pertai bad uyo kaju kejing bam kaju kejing kersan uyo kaju kesngi ubnai ke leer ke slap mo ten rei balai seiso lene penmi so to utrai kene ke briso hang ni uyeng yo blai Bat ka briso ka yeng ya ka pertai ka bau blai ula thau itnat ka bangi syong isa barok ki briu hakane ka pertai bat uding dembur ka theu ya ki khon Israel kerpang haki babon ki benta jong ka Bible haka testament ka berim batmai ru uding dembur berbor ka theu ya ki khon Israel kerpang bat uding dembur theu ya nga ya piru shimet kum ki bangai Bad ublay utaw yangi kibriu bad barok kibriu utaw yangi ha kadur ka jong uhi ti phila ban seo thu bangilong ki ba kerpang special na barok ki jing thau ki jong play bad hang ne ublay uthung yangi ru kata kamot ubu yanga ya phi ha kane ka perthai ban syakri ban pendon burom yo bad ban seiso ban penmi so ha ka jingim jongi na ka benta jong kumutrai jong ka briso to pi uso habau don halor ding kamtam daula I lapi ong so nyam trau so jeu no so ubadon halor ding kawe kalong ngila ban yo I u de ki khmat lene ki briu ki bayaj bayeng ki yo I de ki khmat kata kawe ka baar pad ukring ye ki khmat jongi kring yaki khmat jongi bat ngikwa ban khet bat ban bam yo to so bat uneu so u ai jing mentoi u ai jing kerku yaki babam yo pi ki simbeneng ki bam yaki so ki don ki ding so syaki klau ki petak ki don ki merat ki babam yaki so nang ta ngi ki beriuru ngi bam yaki so u ai jing mentoi u ai jing kerku yangi Ublay uaye yangi kiso babun jaj hala kajong ka ayom bangibam ngimju kerdu so nadu Januari hadu Disember kiso kidon hala kijaj babun jaj hato ngiju ai ngun yo ublay ba uai so yangi barok sisnem nadu Januari hadu Disember ngiju kan mau ban ai ngu yo ublay ya kiso bun jaj ki bangi yo but how so don bon ka vitamin bon ma ka vitamin tagadau ki doktor kawai ka ba ki syai kentu bangin bam so ngin bam so nama don ka vitamin how so te ki don ki briu ki bamju kham bam so ru ki don ki briu ki banga keli katu kan ni ki ong kim ju bam so ki don ki badon ki try ding so in re kim bam yaladi ki de pat se yo ti la ka jong ka jeng per ka jeng snyo jong ki ha ka ne ka jing don kam ka met jong ki to ngide ban se so ban penmi so ha ka jingim jongi kawai ka long ngide ban penmi so ngide ban penmi yo so jong ka jing kala ka bamut
ladang ngimpat kela kebemut. Pi kata kalong bedengkam. Matius lai sipeu ujisu la ong ula kren u Yonis. Matius lai sipeu ong henrai mentaru la theo ya kawaj hau tit ki ding. Namar kata ya uding baro ubam seso bah on cat not but on bread not sha kading. Kani ukren u Yonis ya kajing kela bemut. Ya kajing kela bemut jong ki ju ha kato kapor. Pi u Yonis u nong baptis u balapha u blai ban pen kre ya kajing wan Jisu. Udon hakari klau Judea ban yelap pengkre ya kibriu bakin kela kebemut bakin pediang ya Jisu. Bat hang ni kiwan baro kiju na Jerusalem na Judea na Saudong. Bat kidon ki Farisi bat ki Sadusi ki bawan syakane kajing yelap u Yonis. Ti uong yaki bakide ban kela kebemut lada pipet yang kitu ki dekot ki basya khamat bat hadin kani ka dekot. Baru ong ledam kela bemut la theo ya kawaj hau tiet jong kiding. Kabemut setang ban pom no, ban ket no, ban penduk no. Baru ubam seso bat on bread syakading. Kata kade ka ba u Yonis u ong ya kini ki ju ki bawan syau haba u yalap ya ke gospel hari klau yalap ya ke jengkela ka bemut. To nang tapat kawai pat ka bangide ban penmi so kalong kawai pat ka bangide ban penmi so kalong yau so umensim. So umensim pila ban syam kalatiasan arpuar. Usok mensim long kajing it, kajing kemen, kajing suk, kajing syaslem, kajing lesbun, kajing baha, kajing yaine, kajing jamnut, bat kabor halor ladi. Usok mensim ude usok ubabaha. Ubangide ban say, bat bangide ban penmi haka jing im jongi. Kata kemut haki ketin ki bangi kren, haki kam ki jongi, haka jing long jing im. Ngide ban penmi yau ni usok jauh mensim, usok ubabaha haka jing im jongi. Te kidon ki banget ki bapenmi ya uso o mensim bakut uso o babha ha ka jingim jongki bat kidon pat ki banget ki bapenmi ya uso o basniu ngatrai pia manjuri kata kidon ki banget ki bapenmi uso o babha uso o mensim kidon pat ki bapenmi ya uso o basniu na kata kadau kidon ki banget ki bapenyap beriu kidon ki banget ki badi jingdi pun buat kum kekiat ki drok bat kiwai ki jingdi pun buat kidon ki banget ki baya shun para breu ki baya thok ki baya syukur ki ba sarong ki ba bamsap ki baya khlai nang tam kiwai di ki kam sniu ki ba POE la jan man kasngi kidon ki banget ki ba lem ya kini te kabamut habaki banget ki le yakini ki kam sniu ki kam baman kabamut ki say yau so ubasniu so ubaput mde so baba ma to ngide ban penmi ru yau so ngide ban penmi yau so sim bakoj uso ubaba man kasngi nadu kasngi Monday hadu kasngi Sunday mde teng mde tang kasngi ublai teng ki banget ki penmi yau so ubabaha tang kasngi Sunday. Nrehe kiwai kisngi kidon naki ki penmi uso ubasniu dan uso ubaput. Pi ka identity card jongi ki banget kalong na uso ubangi penmi man kasngi. Kata kadai ke badon kam ngide bans kan mau. Ka identity card jongi kalong na uso ubangi penmi man kasngi. Bat kibriu ki itu bangilong ki Kristan na uso babaha uso mensim uso babaha bangi penmi haga jing im ka jongi kata kade ka aiden titika jongi kumbang ong mene let's say haga Sunday kibriu ki itu yangi namar andang ile jing seng ila riam baha ila ra khotbah ila ra Bible ngile jing seng tenre haga sngi po ya pat ke kadon em kajing per ha kajing em jongi bat kade bandon kajing per bat ki briu ko perthai lene ki briu ki bam pat ngai pat itu yau Jesus Christ bat habangi penmi yau so ubabha ka kring
ya ki briu ke perthei bat ki kwa ban long kum mangam api ta ka long ke badon kam kum bau so badon halor ding ba i ukring ya ki khmat ban ngi kwa ban bam yu ban yo yu kum taru ki briu ki kwa ban long kum mengi bat ngi long ka jingker khu ya ki kum bau so long jingker khu ya ki simbeneng ya ki mrat bat yang ngi ki briu ki babam yu na mau don bon ka vitamin ngin long jingker khu ya ki briu ke perthei Hendrai ledang ngi penmi yau so obasniu ke eg baja ki briu ke perthei kin ben kin rkhe ben bat kumju ru ngin omla ban kring yaki sha u Jesus Christ bat lu ngin long mau jing thut hakajaka bangin long ka lat ban kring yaki sha u Jesus kan long penban ka jing u mau jing thut hakajing im jongki bat ru habangi sei habaki banget ki sei yau so ubasniu buput ke bemut ki penja burom yau Jesus Christ khli jong ka balang khli jong kamet ka jong imam to ngidei ru ban penmi uso ban syakri yau blai ngi syakri yau blai haye ngi syakri yau blai ha ka balang nang ta ru ban ya tre ya ka kam ka jong kata ka long ru wei uso ubangi penmi ha ka jing im jongi na ka bentau blai to pi ublai ru uwan uwat so na ki khon Israel ublai ru wan uwat so na ki khon Israel bat nangi ki bangai iwei pi wei kata kamut ublai upej hato ngi don so na em ngi penmi so na em ha ka jingim jongi bat ki bangai ki ba penmi so ya ublai ukumen usnyau bahan na ka banta jongi wei pi wei bat kadba ki banget ki bom don so leni ki bom penmi so ha ka jingim jongki ublai usnyosi bat ubitar siosi daga batikana kumang ong mene haba pitung ding so la do penmi so pikmen la do penmi so ding so jong pi siosi pi bitar namar balai la dangim penmi so ka bemut ngila fail ya ublai hakan ni ka perthei hakan ni ka jingim badru ngi kala bomlar kam bementoi su ke na ka benta ka jing thmu ka bau blai ulabu yangi hakan ni ka perthei ka jing thmu ka bau blai bu ka long ban pendon burom yu bat ban long jinggar khu ya ki para briu hakan ni ka perthei tongin pek kini ka dekhot ka banyau pat ka ong kumno tiu la ong yau nong sumar briso hakmi kini ki lais nem nga wan wat so hau neu ding dembur ti ngam syam setia to khet no yu balai ba upen le no eru ya ka khendau pi habau try kini ka briso mom u wan wat so bat u syam bau tau ding demburu bau ula thung bat sumar bha don so penmi so kumno le u ong yau nong sumar u neu nong sumar briso u ong yu ngalawan wat so lais nem kata kamut udon ubri u basumar ya ka briso jong uni utrai jong kani ka briso but hang neu Jesus Christ uyeng ya unong sumar ya ka briso ka jong play to ka banang kong hang ning yo i une utrai ka briso ubala thung ya uding dembur uong hau ta unong sumar ya ka briso jong u ba ulawat so lalai snem but syam setia kata kamut uta uding dembur nang ni pila mas thu uni uding dembur sei so lalai snem kanthi klam sei so lalai snem kanthi but wat la penmi so lalai snem hendrai utrai jong niu ding so dembur uyai sha uyai ap dakaba ukmi lenti balada penmi so haus snem benengkong let's say ngan ap bat ngan yai sha let's say haus snem baar penmi so nang ta haus snem baaru lada penmi so uyai sha uyai ap biang let's say haus snem balai penmi so uyai sha bim te uyai sha neutral kumit lenti bu penmi so hakasnem
dan rei haka snem ke benengkong ru em, haka snem ke ba ru em, haka snem ke balai ru klem penmi so. To nang ta ke ba pat ke bengiyo i hang ni, na ba shem so na u hadu lai snem, kumta u ong yau neu nong sumar briso jong kene ke bri jong u ong yu kumno ong ket no yu balai upun le no e ya ke kendau kabumut pom no yu pendu no yu namar ba kadau kalong penle no e ya ke kendau kata leda sep e une uding dimbur mut usu pensep e ya ke kendau kabala ai kerpang yu ba shong ba don balada on pendu no yu kata kamut la bantung de kiwei pat kiding so kibala ban penmi so haka jakau ne uding dembur to namar ba une uding so ulong bala thung kerpang pi la long ba thung kerpang la thung khnang dau trai haka ta ka briso jong u but la dong penmi so ai jeng mentoy yau trai ti don kam nama kata kadau bantung ban pendu no yu nang ta ban yo bantung da kiwei pat pikan mau ha ga gospel Marcos kalenong ka ban khatwe khat ar khat sau kaya thu kumni khatwe lenong khot khat ar ha ka balasai te haba kilami no na Bethania la siu thangan haba le yo i te yo ding dembun na jengai bau don kisla ulek ban khmi la shem ai hu habau la poi ti shem la shem ai ru rei tang kisla naba kampat long ka ayom so dembur tiu jisu le thu balong hu omdon uban bam so shu nami lanu ru kismran jong kilayo snyo nang tau Matius ru record yakani bal report kumni arpuwe khat pram ti habau lawan pat syakasnong man step ula snyau thangan habau liyo i ti yaw weu ding dembur harut lenti ula le jau ti shem la shem ai ru hu rei tang kislahi ula ong te ya uso long shu hame lano ru ti kumne ru ula yap terkhong no uta uding dembur Pikani ka kren yau Jisu umi na Bethany ban le syapo Jerusalem kala de kapor bo unsha pensitom sya yap na kabenta jongi kibriu. Te ka Bible ka ong uyo i yau new ding dembur bat uyo i na jengai uyo i kidon kisla ki jong bat ka Bible ka ong usnyau thangan. Hang ne pila ban syau thu bau Jisu ulong ubriu bapura kumbanga syai ong barbor uthangan kumbathangan mangamapi. Bat andau la thangan ukwa ban yo khet yo so jong new ding dembur bandau la lej hajanu la khmit barok saudong new ding dembur yo iso ai ru bat kalawan kejing snyau dom kejing snyau bitar hau Jisu bat ke ka bajia ula tim yo new ding dembur baru ong unom long shu lano ru ti kumne ru tau ding dembur ula yap no ti kabemut ba lada ki bangai kim don so ha ka jingim jongki ka don ka jing mapi ha ka jingim ha ka wei ka sngi kan don ka jing bishar ka jong Jesus Christ to na ka ne ka jing kren ka jong Jisu ka ba pio i ha ka ne ka dekhot pila ban siu thu ba une ubleiru ubu kapor na kabenta jongi iwe piwe kibagai ubu kapor na kabenta ki Israel bangide ban saiso lene ban penmiso haka jingim jongi balada ngim penmiso ngim saiso haka snap kabanengkong ublei uyai sha bat yai ap haka snap kabaar ladam penmiso haka snap kabaar ublei uyai sha uyai ap haka snap kabalai bat kesnem kebesar bat kene ke jingyai sha ke jingyai ap ublei ya ngi ki bangai kan sepoi kepor kebekut pi hakaba ong namar ba kini kim seiso kim penmi so ba ban ket no yaki kabumut pendu no yaki nak mat jonga pi ublei ngila ban seu thu ublei ulong ublei jong ke jing isnei bat ke jingyai sha tamba don uput ya ke jingyai sha ke jong play
unom yai sya sa unom yai apsa baro silenter ke jing imbriu namar ba namar lada ki briu kim kala ka pemut ban penmi yo sok ke jing kala ka pemut ban lada ki briu kim penmi yo sok ubabha uplay unsa bishar ban unsa pensitom ban le ai lada ke jing nama kata ke jing em jong ngi ki banget long ka pemlar kam le ne ka pementoy mo to kadau ba uplay unsa phaket ye ki banget bat yang ini lada ngim penmi so langkong yo so ke jing kala pemut ha ke jing em jong i le ne yo so babha namar ba ngi penle no ya ke kendau ka pemut ba ka kendau ne ka theo ya ka jaka ka bangi don ka bangi im ngi song isa bat ka theo ya ka jing ai ka ba play wai nama ka ne ka kendau ka ba u ne udin dempurumi kalong ka kendau ka ba u ai ne try jong ka priso te u play la ai ingis u ai ngi ya ka jing ai ka jong kata kalong ka ka jing ai ka ba kordor tam ka jing ai ka dei ka jing ai nyau ha mo ka ba play u pendi shangi ki briu ka ba ai lang ba u Jesus Christ to ka jing penim kalong ka jing ai mde de ka hukum de ka jing le ong Paul sa ki Ephesus akra kandai yo nu un snyo serong ba du play u ai ngi ka jing ai ka bor wai ka jing start yang pangila ban penmi so ban se so aga jing em jong u yarap u kersan yang kumba u new ding demburu yo ka jing kersan ka jing yarap ka jing bam na ka kendau ka sngi ka ler ko kumtaru ka jing ai play ka kersan yang man ka sngi ti ka jing ai ka bangi yo ka bangi ong ka resources aga tin nong we ka long ban yarap pangila ban penmi so ban se so aga jing em jong dan rela nyim seso haba ulay ulang ay ka jingay yang i ti ulay wong people le no ay ka kendau kay ka bangala ay pi jadi ban khet no khnang ban don de ki we pan mo kata ka de kay ka ulay wong to nang ta ka dekot ka ba pra pat khandai ka ong kunne udah ya thoti udah ong hawu ko try to i yu usah ka ne ka snam ru tat anda nganti saudong yu bat bangan ais po ru lada un seso te bha nrai lam kumta men sakhet no yu to kumno ne nong sumar ka briso ujubab yu try ka briso habo ong khet no yu ne bendu pendam no yu ne ding dembur namar bo seso tiu ne nong sumar ula kerpat ke ula kerpat ya ne try ka briso ba un i sahawe pat snem ta kamun snem besar lai snem kudam seso ti ong to sem ha sha stang nu snem besar but how do snem besar ong to ngan yele kat pala kat badan kebuj kebor ban ti saudong yau niu ding dembur bat kumju ban ais bo yu kumbalong kinong rep ki berep kinu jing thum ki so leni yele ban yarap yau jing thum ban ti ka kendau kenang ban yo ka jingbam ka babiang ban kumju ban ais po yo nu jing thung mo to nang tapat ukular yo try yakini ki atli ban ti saudong ban ais po yo nang ta uong ba lada useso te kalabha hanrei lada kam seso ka bamut bahaban khet no yu namar la persang de kilan baro de kibuj baro ti habo se so shu ti ka bamut la de ban khet no yu ding dembur habala de persang de kilan baro ba de ki baro to han ni ngayu ngong nya phi ba u jisu u yen han ni yu nong sumar jong kene ka briso bople ulapha sakne ka perthai baru jisu uyeng ban yasai na ka banta jongi we bi we ila ban shem ni kene aga rom kralai usong u ei tau ko penrem de u kris kai u balayam shisha khamtam kai u balami patro u balong ru shakakti kamon play u bayaya sai ru na ka banta
jongi piu jisu ui jengi hadu kata-kata penbiang ke jeng don kam jongi ke pam ke di ke kup ke sem ti wan kenang na beneng seperti ui ke burong ke beneng sipor nang ta u yarap ya ki priu ke tu por ule pon ki kam ki babaham mo im ke jeng im ke babaham kam tam usha shitom bat syayam na ke benta jongi bat ki priu baro ke pertai bat habau layak la tep la mi pat yu la mi pat la kiu sebeneng ban mentau don ke keti kemon ke jong play ke keti kemon ke theo ya ke ikhtiar ke authority ban le yu ya yesai na ke benta jong nga jong pi jong ki priu baro le se le no play yo im don so ke jing im ki priu kim kala ke mon kim pen mi so ko hau so mesim tu jisu ya yesai bau play un ya sha mo up yai up dan rei lada kibriu ki yai pene donut ban kala bemut lada kibriu kim pen mi so ko ba ki pen mi yai pen mi so ko put tip kan boy ko por ba un ong bade ban khen no man ba tin u jisu ong ni lada pen mi so ka bemut ba ka ba ndai ledem pun miso het na iu naman bala persyak dekilan baro abala khot ban kala bamut bad abala ong abala hikai pade ban penmi yo so namar ba pi play long umle de kabor ye kibreu uble ula ban pun kala bamut yo yanu de kabor tang de ki second uble ula ban pun kala bamut baro kibreu perte ten rei unom le de kabor kumbang asai ong berbor ba uplay thau yangi bat kamon lai lut ti wa baro nengi kibriu min kelak bomon kumbau yonis khot ya gitu hiju ki bawan bakin kelak bomon bat phai so play nang taru wa yangi ban seiso badumla ban le de kebor ban le de kebor ikata ten re ka song tengah pi ten re u ai yangi ka jingai e bagilak ban penmi yo so ha ka jing im jong tiu u jisu ya yesai na ka benta jong ti ngi de ban snyong mu ayo na lor bau penim yang ai pi ti u ya yesai ha ka man play unom ket no unom pendu no ya ki priu na ka mat jong onom bread no ya ki sikata ka ding kemut ka jing penstom bom jukut ka ding bom julip ka tujok mo namar lagi priu kim yai ka la bomot kim penmi yo so bau play tmu bakin bahaba kidon perteman penmi kabukut ke jing penstom ke jong play long de ban ket ban bread yu ha keding leni bread yu leni yakam pi ha ka bible le pila ban shem yo Moses pipule ke Exodus life war barok lenong pila Moses we ne ke shakri play ba krautam ubale shari Egypt rengkan waron ban le pelai ya ki kon Israel na ke jingong rau jongki Badu Moses pula syak shitom bun ke nagi cui abakim yo umbandi ki knyum abakim yo dok ban bam ki knyum ki knyum bay yau Moses ulong ding sang dok kumbaki om unong yalam ding sang dok dan re Moses kuslai bad siosi ikata puli ketu Exodus life ar pi yo i bau bleu lamut ban benjot no ikini ki kon Israel namar ki edono kim kela bomon kim penmi yo so u babha kim sai so ka jingim dan reu de Moses supaya yesa ki balai try men pendu no iki balai men ket no iki men penyam no iki ti ublai penne pensa biang ini ki kon Israel ki ba edono kidon na ki ba edono ban na ka daw kidon na pedeng jongki kini ki ba edono sisa bat ki bom penmi lene seiso aga jingim jongki kum betemu blai kim yo ban rung syari kanan Moses rum yo namaru pen ken ke we ka hukum ke jong blai apa blai wong so dau tu blai wong keren hok tu mau reu so bakan miku bau blai yo pen iya ka bor ka jong ti ki barung syari kanan de ki pateng ki kon ki kiti jongki ki ba kela bemut ban ki bau play usnyo ba ka jing im jong ki pim tina kata kadau u play padam de ka jing i pat ka jing isnei un yai sha pat yai am
Badun ailat yang i sajisin bangin kela kabamut bad ban penmi yau so haga jingyam jongi bad habala kut kepor balabu bad un bishar un penrem bad kibriu kibayai pene kedonot kumalong kikon Israel u bishar bad penjot yaki bad kinom yok kan rung sekanan kan long kumtai kibriu barok kibadan akan ega bertai to gitu ki benta ki jimut jong kene ka Parsi ke bau Jisu Ukraine ya kene ka Parsi jong uding dembur ubam seso tina kene ka Parsi ki prabangai ki parlok nila ban siau thu ba ublai ukwa bagin seso aga jingyam jongi kawai kalong so jong kajing kala bamun ledang impat kala bamun nyaki pop kawai kalong so ubabaha so mensim banong jinggerku yaki beriu jong kepertai hangnom no beginan ajaka puli jaka troy ye wahat kide ban yo i yo so ubabaha bat kide ban yo jinggerku jimentoy nengi bat kata kalong kan pensiong baha yo play aga jingyam kejongi mo ti toblem kerku ya kektien kejongu lembaga ne jingka jisu ya kene ke Parsi jong ne uding dembur ubam seso